Henry mentagasi ya pet kambun shaphang u Abel. Tingangit scam bakan long ke jingkerku ke bakraw na ke benta jongi namar baro ngikwa ya ke ban pensngo bah ya blay. Amen. Baro angidon ya ke jing angnot ban pensngo bah ya blay. Larangim don ya ke jing angnot ban pensngo bah ya blay. Kabamot kadon ke jing bakla ha ke rukom sngotu jongi ha ke jing long kristan. Namar hoi dan kibre ki bawat tang na ke benta ban pensngo bah ya lede. Dan padru ki bawat tang ban pensngo bah ya ki we. Tinre hoi kalong ke badai yangi bangin pensngo bah ya ki we. Kalong ke badai yangi bangin pensngo bah wat ya lede ru. Hinre lada kata ke jing pensngo bah ya ki we. Lani ke jing pensngo bah ya lede. Ke shimno ya kata ke jing pensngo bah ya blay. Te hanta ke ni kade ke jing bakla. Te hakri ke singi menta shwai ke baginya shaphang bagari ke jinghikai. Tunginya pendam lang ha ke jing duai. Bagin IT ke ke por baro ke we ha ke jing alam ke jong bensim jong blay. Tunginya duai lang. Hallelujah. Try a bling aigo eme ha ke ke janmet. Kadong ngongo eme blay na mamela penla ingi bagin don ha ke jaka. Kadong ngongo eme blay mela penla ingi ya ke ba bangin shashkore ke ktin ke ba em ke jome. Kadong ngongo eme blay ya ke jinga ke ba me ai ha ke jingem ke jonga. Kapan kentang no yu thlit u jonga. Kapan kentang no ko try ya ke jingmot je berkat ka met ke jonga hibaro ke we. Kadong ke ba khanglat ya ke jingker khu ke jome. Kadong ke ba khanglat ya ke jingalam ke jome. To abi kita ke jingkhanglat baro kilong bala ken ria no ha ke kerteng ke jong jisu. Ngaduai ke jing tray pela ke jome ha pedeng jingi wepi we ke try. Kat bigidang shashkore ke ktien ke jome. To ai ba ke ktien ke jome kan kerkhu no engi wepi we ble ha ke sngi. Angit scam ye ke por ke kodor ke bangi ai ban shashkore ke ktien ke jome. Kan dom long ke bale no e ble. Kuble shibon mesko ke jing duai. Bangai ti no e ke por bar ke we ha me ko ben simba ko jong ble. Ha ke kerteng ke jong Jesus Christ ke duai. Amen. Tingnom biasi sien ye roy utrai. Hallelujah. Amen. Tunginya pulih ni ke por kitab Genesis. Kalian long ke besau. Kitab Genesis kalian long ke besau ke dekat ke beningkong. Te u Adam ula itu ye ke em. Ke tengah jengu. Bat kala pun kon. Bat kala ka. Ya ukan. Bat kala ong. Ngalayo yu beriu. Nau try. Bat kala nang kapat sayo Abel u para jengu. Bat u Abel ulalong unong rilang berat. Barukan ulalong unong rep ya ke kendo. Kala jati ondala kambun sgi bukan ulawan lam na usok ke kendo banlong ke jingainguh yo try. Baru Abel ru ulawan lam na kibala kaning kong ke kinhun jongu. But na kita kiba kam sngat tingin orang kam sngat. Na kita kiba kam sngat na kiru. Tiu try la kmi hun hau Abel but haga jingainguh jongu. Henry hau kan but haga jingainguh jongu shimla kmi hun ken. Tiu kan ula skobitar but ke kmat jongu kala no leo. Tiu try la ong hau kan balai ba mila skobitar but na ke balai ba mila no leo ke kmat jome. Lada mila le baha la ba me balada mem le baha kapop ke shong lenget haga jingkang. But shami playing kan long ke jingkwa jongu. But meru mensenshar halor jongu. Dikini ka long ke ktien ke jong playing ke biet ho shaphang hakba lakha yo kan ningkong lingba wadam bat ke im. But ke Bible ke ong hadien balakha yo kan ngiyo ba ke im kala kren ni ke kentien. Kata kalong bangalayo yo bril na utrai. Te kadai ka jing shisha bare ublay ubala ai yo Adam bat ke im. Yau kon ubaningkong ubakerteng ukan. Te henreng yo ha ka jing ya lenti jong ka jing emukan shimlala ya ka ban pensong bha yo blay. Shimlala ya ka ban le ya ka mon ka jong blay. Tadai na tagadaw, wat kita kiba utray ula ay. Bun sien. Kim shimlala iya ka banyad ha ka linti ka babet
kalenti ke ba pensobha ya ublay namar wadla da utrai ula kirku kin mau bangi don ya ka jingla banjit ya kambon ublay lani ban yang persha ya kambon ke jong ublay timentangi I lingba kini ke jingi thu ba ke ke bukan ulale Ahmad jong ublay shimla pdiang ngobha Tihinre upara jong Abel ka Bible ko ong ya ke bo Abel ulale hakmat jong ublay kata ka bo Abel ulale ublay ulap diang hon ti hak bede bat ka jing aingo ken mau ba bro ar kilawan ra ya ga jing aingo shaublay hinre ublay la kentat ya ga jing ai jong kan ublay ulap diang ya ga jing ai jong Abel Te haswa ya kabangin nya shaphang ka jinghikai ka banding kong ka bangide banyo na gani ka jingithu kata galong baro ni wan shaublay ringkat bad ka jingai Henry kalong kabala kumba kalong yu Abel barukan hakaba don na pdeng jongi ki jingai ka ba ublay pdiang don pat na pdeng jongi ki ba ka jingai ka jongi shaublay ublay pdiang hon Te kani kalong ka jinghikai ka bangim day ban klet kum ki khon ke jong blay. Kalong ka bala ban wan sha ka jingeseng. Kalong ka bala ya ka bangin ai show blay ya ka jing ai ngo. Kumbau Abel baru kan ki ai. Henry kalong ru ka bala ba wat na ka ju ka jaka. Na ki jing ai ki bangi ai show blay. Ublay ula ban pediang. Badu blay ula ban kentat. Tadin na taga daong gidon kam ban yo ya ka jinghikai. Kata kalong bangin pentik na bangin yoru iga jinghikai na ka bukan ulale ban na ka bu Abel ulale kenang ba ginla ya ka ban yo ya gata ga jing sngot kumlo ban ai ga jing ai sha ublay ulong ublay hok ban yo ya ga jing ai ngo amen ila banong ye ro you try ti hinre ublay udawa ya ga jing ai ngo ka ba kum ba ukwa naga jing im ga jonga bat jong pi yimla ban shu ai kat bangimon lani kumbangi kwa henre ni haban ai kumba ublay ukmi lenti nangi tikani kalong ga jinghikai ti hagi bere bat kani ga jingi thu ngi yu I ba ukan ulawan lam nakiso ga kindo ban long ga jing ai go yu trai kani gam don jing baklai ai ru em Tenreng I hang ne ba ukan ula shuan ra ya kita kiso henre shimlat ho ba ukan uan ra ya ka ba bhatam. Tenre kat ba hai bere bat ka jing ai ka jong Abel ka Bible ko ong ba u Abel ula jit na pedeng kita ki jingri ke jong ki ba kham sgat ban ai shaublay. Tedena ta ka daw la ringi kwa ba ublay un pediang ye ka jing ai ka jongi ngiri ban ai da ka jing ai ka babhatam amen kilabnong yero yo try larangi kran shaphang ka jingmane ka jingero ka bangi ai show blay kum ka jingknya ken ma bu blay udawa ya ka jing ai ka bami na ka donot ka jingi baro mdei ka batang siteng ka donot henry ka donot baro hallelujah kedena ta ka daw ka Bible ka hikay ngi shibun hagbedei bat ka jing aingo yu blay bangin ai uda ka download baro ai fin puli ka kitab sam kalenong ka ba kalenong ka ba shispa khatway kadkhot ka baning kong ngam juklet yakni kalenong fite balay namar kami kalenong ba shispa khatway kadkhot ka baning kong way ngasgo ba kan ba ublay ukuran yang ilang ba kan ni ka number ro ba ka baning kong bat ka bakong santam ha ka jingi dai ka jingi bat ka jingi ro ba ka jing mane ublay ka dai kan ni ken sap ka Bible ka ong ni to ye ro you try ngan ai ngo you try da la ka do not baro ha ka jing ye senglang ki riu hok bat ha ka jing ye seng ka Bible ka ong ngan ai ngo you try da la ka do not baro tingin ong lang daga donut baro namar kalong kabala ban aingo you blay tang shiteng naga donut ka jongi
Kalong ka bala bangin ay ublay tang bagata ka jing ay kamlong ka babahatam. Tinre ka jinghikai ka banding kong ngi i na ka kitab ka banding kong lese ka bang i ha ka ni ka kotba wala da kam de ka jing tho ka banding kong do henre ha bang i pli de ka Bible ngi yo ia ka kitab Genesis ning kong but kani ka long ka jinghikai ka bang i don kam ban kan mau habang i ai show blay ka jing ainguh i don kam ban ai da ka donot baro i don kam ban ai da ka ta ka babahatam ka bang i la ban ai show blay dimenta kumnungin la ia ka ban ai ia ka babahatam show blay kata ka long ka jingkeli ta kwa ban ai pi ka ni ka jinghikai kumnungin la ban ai ia ka jing ai ka babahatam ka Bible ko ong bau Abel ha ka testament ka batmai la yet ho ingi bat bala hikai ingi kumnu u Abel u la ai ka jing ai go show blay la fin puli Hebrew ka la nong ka bakatwe ka dekat ka basal ni yu i hang ne bagaktian ka jong blay ko ong bau Abel ula ai show blay da ka jinget tingin ong lang ka jinget timentang kwa bangin pet ha ka di ka por ha ka be day bat ka jing ai ka jong Abel ula la ia ka ban pinsgo bha yo blay ka we na ka daw ka bang yu i ka long bula ai ka babhatam ka e ka penla yo Abel bun ai ka babhatam ka day na ka daw bu don ya ka jinget hallelujah. Namar ka Bible ka ongkum ta Hebrew ka nang ka bakatwe ka khat ka saw ngap kan pule fi da ka jinget u Abel ula aingu hau blay ya ka jinknya ba kham kor ban ya ukan hallelujah da ka apply u bulong bahok u blay u da pla ba bha shaphang kita ki jing ai ju badaka habula yap u dang kren to nginya pe ka banding kong ngi hang ne bu Abel ula ai ya ka jing aingu ka jong u show blay ka babahatam lingba ka jinget ka donut jong ka jinget kalong ka bakongsan hadu kata-kata larang ngikwa ban ai show blay ya ka babahatam kay ka jinget ka di kata ka jing skem ong ka Bible ya ka ka bangi kermen lani hakawai pa kentien ka jinget ka di kata ka bangi skem halor ka bagaktien ka jong blay ka kren kata ka day ka jinget kam day ka jing yo i da kani ka khmat do ka jinget ka day ka jing skem hagata ka bangi yo sngo slavan no amen ka jinget kam day ka jing yo i da kani ka khmat do lara fila ban i da ka khmat do kam day shu ka jinget Henry lara fimla ban yo i pa da ka khmat do wala ka taru fi sngo skem ya kata ka ba film yo i Henry ya kata ka ba fi sngo skem ya kata ken ka day ka jinget ka ba shisha kanuksangan ay pi kanugo na pteng jom fi ngai bo play don ka jaka ngai au play don ka jaka ki ba ngai ong jama men ya ro you try larangi ngai ba ublay don ka jaka kam day na mar bangi yo i da ka khmat do amen kam day na mar bangi i da ka khmat do ngila ia ka ban nget na mar bagaktin ka job lay ka da ban kren ngila yo sngo ka jingat ka jar ka ba yo sngo ka ktien ka job lay ka kum ka stish kinong rom gal nong ba shipo ka khat ka ba khat nyo ka Bible kong ka jingat ka jar ka ba yo sngo ka ktien ka job lay para ba yo sngo ka ktien ka job lay ngi sngo scam ya kata ka ba yo sngo balis nga ngit scam bo Adam bat ka wala na kim don shu ha ka per eden Henry kila yet ho khana shaki khun ge jonki ngange scam gala judan ko por bau Adam bar ke kyong kan Abel wanang ni ngani thu khana fi min shwa hadin bau ble lo tha ni don ha per eden idon ha ge jaka ka ba uble wan ban sulok ban ngi don ge jing sulok bat man la ka por lese u Adam bar ke ki yet ho khana shaphang uble ukan baru Abel kimla ban kimpatla ban yo i lani banda skot ho hadu kata-kata ya kata ka jing shem ka jong Adam bat ka Henry ya ka ba kiki yet ho ngangit scam bau Abel ula shimkia kata ka long lesiu Adam un ong e kini ki arngor ki kon
ublay udap ke jaka baro ublay long bari hok banyo ya ke jingmane ublay long bari hok banyo ya ke jingainguh ublay la thau knangi ki brio bangin ai u ke jingo bangin mani u bangin yero u bangin pen kraw ke kerteng ke jingu let's see Adam bat ke em kila bade tu kana yo kain bat Abel hashwa bo ublay un thau yang ki brio la don way unong mani ba kerteng Lucifer hangte habdeng Henry Lucifer ubalong angel hagaban ningkong haswabon kelas syaitan ulamani ublay hagajing sya hagaban ningkong Henry hadin ulas kni no ya gata kabadai ke jong ublay berula kwa ya gata ke jingmane shaladihi paradin kata ublay lo shop no ya Lucifer paradin mula shop no ya Lucifer ublay lo thao ya weipat ke jing thao ki ban mani kita kilong ki breu Tele singa ngit scam wala da amshim la thok ni ke jing mudur ke jonga u Adam bat ke em kila hikai ki khon ba ki dei ban ai ke jing aingo yo blay ki dei ban ai ke jing knya sha ublay ki dei ban ai ke jing mani sha ublay tinga ngit scam baleng ba kini ke jing hikai jong kini ki ki kme ki pa kini baro arngot kila sngot ho ya ke jing don kam jong ke jing aingo yo blay Porque Bible ko ong hadien katuk at nipor baro arngot kilawan ra ke jing aingo sha ublay Henry ke ege ba penlong yo Abel ban ai ke ba bahatam show blay. Henry ke ege ba penlong yo kan ba nom ai ke ba bahatam show blay. Kadai ka jinget bat ka jing bom nget. Lesi u kan u don ke jinget. Henry kata ka jinget ke ju kalong ke ba sting. Mentala dengan klip ye ke ski. Hatu finget ba u blay u don ke jaka. Hiong amen. Hiong amen ha. Finget ba u blay don ke jaka. Lara ublay udon shisha ke jaka. Hatu fi mani ne am lakum ba ublay udon mar hakmat jong fi. Nampan ngan ong ye fi bun sin ngong ho nganget ba ublay udon. Nganget ublay udon ke jaka. Hirrei ka jimbo jub khati ke keleng ha ke jing mani. Bat ngi tait ru wat ban maniru. Kan ai fi da ke nuksa mo. Cuba mentah. U president jong ka Amerika wan hang dia nongkram. Ndalawan hang ni wan rung hang ni ke kamera. Pin sngo kup no thrai. Kadon ka jing sngo per. Balengi yu I markmat yu ni ubreu ba kraw haga perthai. Kadon ka jing sngo per. La rafi yait ru finom yait kum baju yait man lagasngi. La rafi shong ru finom shong kum baju shong man lagasngi. Lara fi kren ru finom kren kumba ju kren man laga pot namar fi dana khmat jong ni ubreu ubakraw kata de haba fi I umar khmat haba ngi kren par shaphang ublay ulong ubakam kraw ban yu president jong Amerika amen ukam kraw ma ban yu president jong Amerika ukam kraw ma ban ni kino ki reu kraw agri ke purthai agis kam la ngi I daga khmat do bau blay udan hagri ke jaka lese larangi I ngatrai nginum kren kum bangi ju kren berbor nginum mani kum bangi ju mani berbor kajing mani kajing kan compare fikir mau ke brega ba wan show jisu haga por ba ka tip yo jisu don naga wena ka ying jo farisi kadi ka brega de nam pop hari haba kala yo e ka jing I kala yo e ka jing map na jisu Christ Habaga tip bau Yesus Kristus udah naga daga jaka. Kala klet lo je baro. Kala klet iki Farisi. Kala klet baga diga ying Farisi hiru. Bagi Farisi kisah lockdown. Kisah pej pok bahaya ke diga brio. Kadi kanong pop. Lalu datang Farisi ke mod kani tang bandrung ru kanom yo Allah hiru bandrung ha kani ke ying. Hari naga dabo dan Yesus lesi ke jingkang kaple. Renghang. Bakari ke brio ke shim kabu bandrung syakata ke jaka andala rung syakata ke jaka kala dam ke gejat ke jong Jisu kala nyat ke gejat ke jong Jisu deki umat ke jongka kala pen slek yo Jisu kala pen pat ya ka Allah bastar kala pen slek yo Jisu hadu ba baro ki brio ke ber saudang kala shupet je ke brio balai kala abit kum ni kala sedang ban nyat ke gejat ke jong Jisu da nyukli jongka Yesus Kristus klem pentut je ka nama ka niga brio kala mani yo Yesus Kristus nadu ka download ka jongka But kaya ka penlong ka brio bakan le ikini ke baro kadai na ka da ba ka yo Yesus ha ka tu ka jaka but kadem hakmat jong Yesus kayo ban kta ya ka jat ka jong Yesus Kristus mentah ka Bible
kaya thu bau Jesus Christ hadin bau yap bula mi pat na ga jingtap ula kiu no shabneng menta mangapan mapi ngim yo shu ban yo yo Jesus mar khmat ha dagni ga khmat do te henry daga khmat jong ga jinget ni pecho Jesus flavno amen daga khmat jong ga jinget ni mani yo Jesus Thomas wang ngati ngam nget bau Jesus la mi pat na ga jingtap but habau Thomas wang ida tin ngam nget Jesus kensan wan ha ga jaka aga por hadin balai thu ki senran wang ngati ngam nget kat bangam pat yo khta hi ga khti ga jong Jesus tengan nom nget artat bau Jesus la mi pat hadin bau Jesus Christ la wan mani sham yu Thomas ka Bible ka ong ba hadin bau Thomas la khta ga khti ba ga krung ga Jesus hangta ula nget ba pleng Jesus Christ sisa ula mi pat na ga jingta hadin kata fite bu Jesus ong no Thomas melayo pat melanget Henry long balakar kui kita ki bam shimla penban kilangan hallelujah tingin ragi tingin dong royo try hatu fila ne man nget wala da fim de grege khmado hatu fila ne man nget wala da fim la ban de grege khmado bau Jesus Christ udah ni gejaka na mala da fim don kum kata gejinget ngadong fi film la ban ai ba bhatam film la kum no fin ai go bhatam la da fim nget bau Jesus Christ udah hajan jong pi kum no fin mani ble kum no fin rakti galong kum ka punishment na ga benda jong pi Parakti hapur mani ti worship dia parakti lapang so ketiru tak kenal bahaba wan slam no haga worship ndala jan could worship rakti tang sisien la could worship balai namar bathaj ban yeng ru haga praise worship hab yeng ngano pi da wan ununu brio bakrau yi buram miki yeng lada wan tang unaran ramudiru katno ma kijinge buram gi brio Oki yang lut baro ki habau rung baro ki yang baro kinum shong ha shuki no ba shong ha shuki la ni ubam yang la ubam buram mi unong ye lam unong sinshara ni ke purthai kalong ga jingi biet ke bakra ngaju perkhat bat mudori ke we lesi ka penengan ongkom no yangi ma habau Jesus Christ ong haba fidan ni lai haba fiseng ga teng jonga hang tangan don rengkat Tiha kajing don kat ka jau Jesus ingat bau Jesus don agri ke jaka ingat bau Jesus shashkor ke jing dua ke jing ingat bau Jesus Christ udon baru ngap baru pediang ke jing mani ke jing penban kerkom mani ke jing kalong kum bau Jesus jingai lagi la kum bau Jesus Christ udon sha tai selendan lo Rengano ke piu Jesus Christ udon ari ke jaka Kilavno ngamen Jesus Christ udon haga dono jongi udan na senda jongi larangi nget langarong pi ka jingmane ka bhatam go filaban asho ble de ba finget kumba ka tien ka jong ble ka kren Jesus Christ udah pe ki jaka baro na maulong ble amen he is omnipresence hadin mo Jesus Christ ula ino igriga yakani ka purthai ulalong ula shimbyang ka jinglong ble komu ble udah pe ki jaka baro amen Kamu beriu shimla bandon lagi jaka baro. Henry kamu blay udah lagi jaka baro. Filawan amen. Habau Jesus Christ udah lagi pertai. Kadang kapor baki uji kikme kikpa jong Jesus ki wa diu Jesus ki henman ke jong Jesus ki para ke jong Jesus ki wa diu Jesus shay medan. Agapor bau Jesus Christ udah lagi temple udah lagi jaka pan jinghikai ki beriu ki basngap ya ketien ke jong. Kilawa diu Jesus shimla dan lagi jaka baro. Redin bau Jesus Christ ula ino egri jinglong do ula kiu shopneng ula shimpat sichisien ni jinglong blay ya ka ula ningkong ka Bible ka itu bakn ma bau blay udah pe jaka baro amen leng bau min simba ko jong blay udah pe jaka baro usaitan dap ha jaka baro henre blay udah na jaka baro din ta daw ngimnan kam bandale sekanu ke jaka ka bakirpang kidan shibun ki janyam ki badon ki jaka ki bakirpang Mo ki Muslim gidon ke Mecca ki Hindu gidon gitu ke jaka ke ba ki let pilgrim ban pois gitu ke jaka ke ba kerpang namda ki Kristen kamde ke Jerusalem bon ki Kristen ki ngi hapan pois Jerusalem bet ke Jerusalem ngano pi kamde shu ke jaka ke ba kerpang na ke benta jongi na baru Jesus Christ ang fibran kam ban le Jerusalem ban mani uble ke por kan ja ba kalong benta ki no mani gen mani uble ke men siem ba ke sisa amen
Ini tak dalam violet Jerusalem ya roh try kalau kum ka tourist spot ba fin kan mau ya jing yai lenti ke jong Jesus Christ kum ubriu ha kini ke slapur thai henre banda ong pat bangana haban da le Jerusalem bangan la ban mani blai kata kalau ke jibakla bakrau Jesus ong ina Samaria habakana Samaria kala shim importance lani ka shim kerpang ya ke jaka ong pi ki jiu ki fi mani blai ha Jerusalem dekat mangi mani ha ni ulom garrison Jisu orang haga gospel juga anas kulang besar orang ile kentin kapor kan ja bakalong menta bangi ainu you blay ba menta nginan haga ya haga bangi nan kam shu banle se Jerusalem ban mani you blay amen oh ya kapor men shwa haga testament ke berem ka Jerusalem kalong kerpang den tak da blay sha ya ka temple ban sha penjat fit blay namar ba kenang ba ki breu ke nam shim ya ga jaka ka kongsan haga jingem ga joki kin so thu ba kata ka ya jong ka testament berem kalakut Mahaka testament ke berem Jesus Kristus umpat shim lawan ban pendap ya ke ke badan kam halor jong ke ding pernah. Tadi kita ke dau kadan ke jaka mani blai ke kerpang kata kalau haga tabernacle bai ke tabernacle ra shagri ke temple ke blatai Solomon haga baro ki bre ke kwa ban kren baru blai ki hapan leche Jerusalem. Bar kadai kiru lari kiron se jingai na Jerusalem ki hapan pai kmat sha Jerusalem. Ki habat kemau Daniel play ke jingkangit shaphang ke Jerusalem nama ke Jerusalem kalau ke jaka ke kerpang ke bau bleu ong larafin khot kerpat janga hagani ke jaka ngan yo sngo ngan penkhia ikari ke jing duai ke bengi duai bleu shashkor hagani ke jaka rengi aingo yo bleu leng bau Jesus Christ kata baro kala duno aingo yo bleu la shaknang ya kini ke temple ban syak penjat mentam dan syuk ke temple naga benta jong ki jiu bele namar khnang ba mangar pi Kristan ke bod yu trying so thu Baka temple minta kam dei show kabla taido brio regre ke temple kabla taido blay kabalong kamet jong apa jong pi amen hallelujah wa support wong ki bangai hatu film tip mo baka met ke jong pi kalong ke temple ke jong men sim bakho je roy try but nakata baka met jong kalong ke temple ke jong men sim bakho ila ya ka ban je slok men sim jong blay don ha kan ni ka met ke jong ye roy try ka men sim ke jong baru men sim jong blay ila ya ka ban ye kren ila ban ye slok ban ila ban mani yo blay ha ka men sim bat ha ga jing shisha Tikni ke barong gidan kamban skotu knang ya ka ba ka jingmane jing ikan long ringkat bat ka jingat ka ba scam Balik ni ke jinghikai ke long ke badan kam. Nama la film yo sngo ke jinghikai shaphang kini ke jing shisha. Lese ka jingmane ke jong pi kala ban long ke ba sting. Ka jingmane ke jing kala ban long ke ba sting. Namar hoi wala ring inget ba ublei udon re kata ka jingat ke jing ka long ke ba tang kendiat persen. Larang inget shisha nganong ye pi ka jingmane ke jing ikan long ke ba per. Amen. Lawan nong ye roy try. Ka Bible ka ongkum no, ka Bible ka ong kumi tingin ye puli ke por hagala haga stish kinong Hebrew ka nong ba cut way, hagri ka ju ka nong ka cut ka ba nriu ka Bible ka ong Henry claim ka jinget omla ban pen scope ha you. Omla. Haga English Bible ka ong without faith it is impossible. Ka bomla ban pen scope ha you play. Ka ba mod wala dangi persangru Henry ngenomla claim ka jinget. Amen. Lara fi wan she ka jinga seng, lara fi mdan ni ka jinga bo bleu dan ha kata ka jaka ka ba fi mani yo try, kata ka jingwan ka jopi ka long tang ka jing le ndiam le rukom. Dene tak dah ka bon ka jing shakri ka banga shakri nga sa penti kana ba kam dei ka jing le ndiam. Amen. Hallelujah. Ayo yo blame benang yo pendai jing baptis laingot ki bre, ki mitse ba kodor, iwe na plang jing idan hang ne. Ya ayo yo blame yo pen baptis nga pen kan ma ni ka kentien ba jing baptis kam dei ka jing le ndiam. Kadai ka jing ka ngo ka kentien ka jong blay. Habang I ka ngo ka kentien ka jong blay kan ma ba kam dei ka jing le ndiam. Ka kentien ka jong blay ka wan ra ya ka jinget. Ba klem ka jinget nginam laban pen sko ba yo blay. Amen. Kay ba ka kentien ka jong blay ka ong ngiron kam ban nget ngiron kam ban ptiang ya ka kumbakalong. Ye roy try. Kumbakalong. Wanong bu jing keli. Wanong perkat da kumwipat. Kumbakalong ngiron kam ban ptiang ya ka kentien ka jong blay. Lada blay wong ay ngap ya ka jing duai ka jong pi ptiang ya ka ta ka kentien ban nget ba blay la ngap ya ka jing duai ka jong pi. Ye roy try. Lalu beli wang la pandemi ke mensim ke jompi wala da syaitan open artitin fi wanam ngap ya ke surga jong syaitan. Nama la fi ngap ya ke surga jong syaitan pen artitin ya ke jing penem da fi artitin ya ke jing penem
Wat ublay ro unom la ban le ban the ga jing kerku. Ka Bible ko ang ublay unom la ya ga ban kerku kita ga ban arjing mot. Kiba artatien. Dari ta ga da kum no ngila ban snow scam ya ka ka ba ublay ong da ka ba nget ya ka wei ba ko ga ktien ka ba la da ban kren shaga jing em ka jongi. Hallelujah. But haba fi nget ngano if you kan pelong if you fin ag ba batam wa belu nget oh ublay shibet unsa pediang ya ga jing aingo ga jonga. Dari ta kadaw na barba ublay unsa piyang gajing aingo kan ay ka babahatam. Amen. Namar ublay unsa shashkor unsa pet siya gajing aingo jonga. Dari ta kadaw kan ay ya ka babahatam. Hallelujah. Lesi ukanyo ngo gajing aingo te daykin ban ay. Ublay hay ublay. Toh tang jaj bala hikai jaj bala pha dei mei pa ngan sule dagale. Henry ga jingai ka zu kam don shisha ho blai den ta ka dau su ai la ka ai le yu ga jing ai la biang hi la dap ai te le yu ka Bible ka ong ba blai u klam pdiang ye ga jing ai jung kan Henry pen ban u pdiang tang ye ga jing ai ga jung Abel namar u Abel u ai da ka jingai tingin ong ye ro yu try hallelujah Kima baga jingat kalong ba don kam. Bangi hagni ga benta jo tien ga jong blay shaphang u Abel. Tongin ya puli biang hagad khat ka basao Hebrew ga no khat wei khat ka basao ka ba kran shaphang ka jingat ka jong Abel kam kut tang ha ka ba pensko ba yu blay ya ka jing aingo ka ba ai ka jing knya ka ba ai ka ba klalong ka ba kam kor ban ga jing knya jong kan. Ka Bible ka ongkum ne Ublay udah pla babha shaphang kita gijing ai jungu ublay udah pla babha kanu ngana preng jong pipi kwa ba ublay unda pla babha ye gijing ai gijing amen ka Bible ge thu ba Jesus Christ u pla babha ye gitu kan ke tu bre ka ba ai ye gijing ai ngo ba ka ba mani ba pun pa jiga la basar ka por ba Judas ki wei pat ki badan senda jong Jesus kila skowit kila skot khat Judas lele ong lada de kani ga la barsta lese jindala la ban ai si babon ki bre ki baduk Jesus Christ ang pidon bat ki baduk man laga por Nre ban nga fem don man laga por Jesus Christ uladon hakaliang jong kani ga breo habagala penpat ya ka alabastar amen Dari ta kadaw ka por jong ka jingmane nga nong pi wanom kuslai ka ba ki brugi ong referent kaman kli ni ga jingkli kumno ublay u ong shaphang ga jing aingo jonga amen kumno ublay u ong shaphang ka ga jingmane ga jonga ki brugi nga nong pi kilaban pe ki babon ki khmat ki brugi kilaban nom so thu pi aba fi mane u blay le se filap nong ni ga bale ru blay lani ki brugi balong le spiritual palat ni ki brugi ba kumta ter Ndai compare aku aban ajing mo de fieri gi lembang gi Bible study la fi kwa aban long ki nong mane gi bashisha ma ublay wa ki nong mane gi bashisha ndai tang ki nong mane regi nong mane gi bashisha kajing mane nga nong fi kalong ga koridor hado kata kajing aingo kalong ga koridor balai la tho shaphang kajing aingo jo kan bat Abel namar ublay kwa ban hikai ngi ba kajing aingo kalong ga koridor bat ka ba ublay kwa e na kajing em ga jongi amen ero yu troy Aju perkhat ye shaphang kajing aingo ga nong pi hakmat jo blay kalong kum ga ksiar baga rupa naga benta jongi hangi lesi ka ksiar kalong ga kodor kan ngona pedeng jo pi ki badan ksiar fi kin jat bol man laga ski ga ksiar lani fi le ka fi kin ting kai fi bread kai ga ksiar kum bale ki mau siap ki ding yap pimle kum ta blay na baga ksiar kalong ga kodor banyo ya karo kam dei ga basok Banyo ya ka dor jong karu kalong ga barem bala da fi yo ru fin da bu bahai senduk fin da khang tala bhaja yo wan dong tu fin da bu bahai ga ksiar ga rupa ka spa fin da bu bah da wan dong tu yo ban tu tang khindiat ka spa ru kat no ga jing sko pang ga men sim balai na magalong ga kordor nganong fi akhmat jong blay ka spa ka ksiar ga rupa kam long ga kordor Mar baru akide ki jong ublay hi baru ublay mnon kam banawat ban yok siar. Hapneng lele ublay usyang surok la siar. Ngipat ngi deng siar dak mau surok beneng. Ki deng siar ni pertain la po yang te beneng flera shish deng siar du mau surok. Mau surok la siang dak siar baki mau kordor. Kiba koridor baru ki mau koridor ki ksiar ki rupa ki jong utrai ang Bible amen hangi dan shibun ke bala buri ke spa ke bala buri re oblay kam dan ke buri
Ublay usuburi sini stai kenang bangin yo ban tresh tom. Bangin hapanya tre ban yo kita ki baro. Ublay semua aisuk nama ublay kuat ini ki bangin lagi basmat, ki basting. Bangin tre, bangin keta. Henry nak kepentar jong ublay kamdan ke baburi, ke kesiar kamde ke bala buri, ke spa kamde ke bala buri hakmat jong ublay. Ublay ilo dia baro. Tikai ke kodor ha ublay kamde ke kesiar ke rupa. Kari kata ken ke ba unum yo lem nangi ai. Kaya kita ke bau belai unum yo lem dangi ai. Kadai ke jingainguh pat ke jingmane. Hallelujah. Dena kita ketahu ke you belai wang ngawat ikinong mani ke basisha. Namar yakani you belai umla ban penbor. Ya ke jingmane you belai umla ban penbor. You belai umla ban ong you kan. Mehaban ai ke bahatam yang ah. Umla banong Abel mehaban ai ke bahatam wala da ublay la ai kita ke jinghikai hoi Henry kamdon ke jing dawa la ni ke jing penbor kare ban mi na ga dokno jong ke jingmane ka dokno jong ke jinget filawan amen namar hai beri bad ke jingmane kai ke jingmor jong ke jingmane kat ma masang idan ke school of worship idan riu banai ke jinghikai spang ke worship ngia page spang ke worship na do banai ba balai hadu banai ok to bangi mani ngia page spang ke jingmane ngile ti jeliu ba spang ke jingmane ha ko ke ski ga clean of try ke jingmor jong ke jingmane nga wat ke tien greek wat ke tien hebrew nga wat kitian English wat kitian kasi oh la bun langam ba kata ke jinghikai la bun ba ki notes ru spang ke jingmane Hago ikis ngi ubleu ai nga a very simple definition. Kajing batai ke basuk ba. Ngam dan kam banda rung si kitin Greek tin Hebrew pang kajing mane. Kai kajing mane, kajing bane kare kajing iet ya ublei. Kajing bane kare kajing iet ya ublei. Dei hang ta fin la fisu thu ye kata kentien kanong ipi kala biang ipi pa fisu thu pang kajing kordor jong kajing mane. Namar hak bini bat kajing iet kam judon kajing le jubor. Ilawan ngamen? Kam judon ke jingle jubor ha ke jingiet ke don kam ke jingie pen pai mar keliang la da kamon la jong hi tren tak dau ke jingmane ke jingiet ublei umla ban pen bor ublei unom la ya ke ban pen bor ngi bangin mani ublei angnut ngi bangin mani henry umla ban pen bor namar ke de ban mi daga donot phi ke jing pen bor kanum wan daga donot umrau bul shakri u yeper umrau barabor wala da kwa ru haban le balai namaru de umrau den tak daw galong ke benjar bahaban long umrau henry shakri pat udan shakri ba pen smu bhayo kenra da ka bajet ban le ya gata ka kam daga donot ka jung ubaro den tak daw ye ki bre ke jong ble la khat ki shakri ke jong ble amen bangi jet khnang ban shakri Jesus Christ wan khnang sini ke jakawang Lamshim lawan ban shakri dengan lawan ya ke ban shakri. Ti ke ke bang ban ongkolong ka donut ke jungi. Hai beri ban ke jungi yo blai. Kadai ban long ke sinjam ke bangi hi ngi shim ban ong try. Kadai ke donut ke junga bangan it je me namar meru mela it chua yanga. Amen. Yones wa ini kentien. Om bangila it yo blai henre yo blai la it chua ma u yangi. Filawan ong yero yo try. Kan wana peteng jo pibidan de ke jaka namar ke jing it ke jong blai. Amen. Lalu fidana ni ke jaka na marga jing iet ke jong blai. Firan kam ban tipik ri ko blai kwa ingi bangin iet keliang ye u. Ban iet keliang ye u. Ban iet keliang ye u. Dia tak dah badan bakeli u Jisu ka ke hukum ke crowd. Don't we lawyer. Wan ban keli u Jisu ang ke hukum ke crowd tam. We nong tho wa keli ni ke jikeli. Ke hukum ke crowd tam. Jesus Christ klempen slam uang ke hukum ke bakrau tam kalong baben i jublei daga donut daga bol bar ke jimut jome baro amen haba Jesus Christ wi tho ye daga hukum ke bakrau tam kan mau ba ka hukum kadai ke jingkwa ke jong oblei na ke jing em ke jongi amen filap nong ye ro ye try te wat ha ka hukum ru oblei la ban pen bor wadam bat ke em kila yo pediang ke hukum ke banding kong kata gelong wadom bam yu ni usok ubah pedeng jong ke per heriu adam bar ke em kila jet bandum kongu ya kata ke hukum ke jong ble lada uble pen bor nganong ye pi wadam bar ke em ke nom la bar klem da kongu henry pen ban adam bar ke em kila saila yu ble kila ye le persai ke hukum ke jong ble namar ka de hakamon ke jong ki la galong ban kongu la ni ban yeng persai Jadi tak tahu beliau ai ke hukum ke bakrau tam. Ke hukum ke bakrau tam ke dia jingkwa ke bakrau tam ke jong blai. Amen. Filawan tho ai kita kentien. Ke hukum
ka ba khrau tam ka de ka jing kwa ka ba khrau tam ka jong ublei na ka jing em ka jong apat jong phi lalu ublei ai ka ni ka hukum ka ba khrau tam ka ta ka long ban e ju ka de ka jing kwa ka ba khrau tam ka ba ublei na ka jing em ka jong ka long bangin e ju hallelujah ya roy try ti hai ka bi ba ka jing mane ka de ka jing kwa ka jong ublei ong awat la ra kam de ka ba kordor ublei no wat love no amen rakam dei ke kodor ublei onum wat dena ta kada ublei wat ki nong mane ki ba mane ha ka man sim bat ga jing shisha namar ka long ke kodor ba kani ka jing mane ke ba mi na ga download ka jing ke ta ken ki ba principle bhai ublei ba kumno kan mi na ga download ka jingi larangi don ye ga jinget ka ba scam ba ka ta ka bangi ai ublei ukmi bat upet but ublei ushashkor but ublei updiang nganong ipi ngin ai ke batam hallelujah shibul fi ai jing ai yano reno fi tip kita ki ba fi ai kin pdiang ye pi ha fi ye je ki fin pentikna ba kata ga jing ai kan long ka ba pen kemen ye ki amen but kum taru ani singi ko fin tip ba ga jing ai ngo balila thok nang e gane namar ngi em ha ga ya jong ka jing ai ha ga bangi ha ban nya da ga jing ai em da ga jing ai la bon sena ga bible la hikai ngi bangin em da ga jing ai bangin nya da ga jing ai balai nama ga jing ai kalong ushabi na ga bantaban pesko bhayu blai roy try kada wana pteng jopi ha ga jakatre fidon fingai bo blai don rengkat bat fi amen kalau anda peteng jopi became step fi dua bang try don dekat dengan ke singi barok kowe try ngadon kam jing elam ke jombe fi tips kambo blay ur shash kore ke jing dua ke fi bo lek un le thik kumba fi la dua ha ke performance step kalau ke beren kami ngi bangin ken ma ba ke jinget kalong ushabi na ke benta ban pen so ba ya blay ti ha bangi pech shaphang Abel kam shim la kut tanga ke bo blay Ukraine ba bha shaphang jungu ke Bible ko ong but ke Bible ko ong kum ni tu nya pule da ke apply u bo long u ba hok da ke apply u bo long u ba hok skap ke jinget ke yalam ngi sha ka hok ke jinget ke yalam ngi sha ka hok tu nya pule rom ko long ba lai khat ke ba arfun riu rom ko long ba lai ke khat ke ba arfun riu i shaphang ka bor jong ke jinget ke Bible ko angkum ni tingin puli na benta jeping skap ngan puli ke Bible ko angkum ni hagar khat ke apun riu ya ke ban pen pau ya ke hok jungu ha ke ni ke por ke benta ba unlong uba hok bat uba pen sanru ya uta uba don ke jinget ha u jisu hallelujah ke Bible ko ang ke don ke jing pen ksan ke kentien pen ksan ke bamur kum no ke kentien pen ksan ke bamut lapen bna yangi hakmat jong ka beneng bangi long ki bahok ye ro yu try but kata ka ja lingba ka jinget ni wat limba ka jinget ko shaphang Abel wat ha ka testament ka berim na ka daw ka jinget ka jingu ka Bible ka ong ba u blay u lapen bna ba u Abel u long u bahok tekan nu tam na ka benta jong abat jong pi ha bangi ya da ka jinget ila ken ya ka ban em ka jing em ka bahok amen ye ro yu try ka jing em jong ka jinget kri ka ta ken ka ba yalam sha ka hok ka ba pinso bha yu blai ka mala pen kop ingi ka hok ka jong kris ka klimat bangi bo ka jinget ha u jisu kris kan ngona preng jong fi bitep ba filong ki ba hok ka khmat jong blai labrang ye roi try balai fila banong ye roi try nambar ba finget ba ka e ka tin ka jong blai ka ong ka tin ka jong blai ka ong kita ki banget ha u jisu kris la pen kesan ki la pen long hok ki ne ta ka da bun sin ni sha ngo be jing ni kentien bangi long ki ba hok bun sin ni sha ngo tna banong ni long ki nong pop bun sin ha bangi duai ru ni pen kudi tu jin duai ong try to ngap ka jing duai jong ka nong pop ngap ka jing duai jong u nong pop nganong ipi was ngo e ngan ong ni go we blay unop ngap ka jing duai jong nong pop kadang tang we ka jing duai ka bo blay ngap ka jing duai jong ka jing kala ka bomot light nang ta te ka pop kala punya khlad yo blay bat u breu ka pop kala punya khlad yo breu na u blay bat ka jing duai ka jing iru u blay unum la shu ban shashkor namar ngim don shu ka jing day bat u kum ka jing day u pa bat ki khon re u jisu kristu ai ka jing kai habangi duai ngin let show blay kum u pa jing gidon ka jing day ka bajan ai ngo u blay leng ba u jisu krist ya ka jing jingai hapreng jing bat u blay lawan ra sha ka jing day ka bajan leng ba ka snam ka jong try amen kadang na preng jong fi finget bagadan ka bor ka snam ka jong jisu
Hallelujah. Abang ingat ya ke senam ke jong Jisu. Lawan laming isa jan jong blay. Lapan kesan yengi da ke senam ke jong. Lapan kuai yengi, lapan long hok yengi. Ya roh you try. Lapan long hok yengi. Lapan kop yengi ya ke hok ke jong Chris. Ke Bible ko angkup ta. Tu kinya puli ya ko ke kentien ke bang ngamla kam da puli ke ni. Lese kalong ke badon kam. Hallelujah. Tinggal roh you try. Amen. Ka Bible ko ang haga ar koren kalong besan ke khat ke ar puai namar yau ta bom shimla tip ye ke pop ula penlong ke pop na ke benta jingi knang ba on penlongi ke hok ublei ha u ye roy try ka Bible ko ang uta bom shimla tip ye ke pop hagoi be kentin uta bom shimla le ke pop manu uta bom shimla le ke pop ude u Jesus Christ. Ka Bible kong la penlong pop you halor jong ka dig pna knang ye ka ban penlong yengi ka hok ublei hau ka ba mut ba ublei ku pa bu pet yanga ba je pi u yu i ka hok ka jong khun jong u Jesus Christ ya ro you try ba kini ki baro ki ja dei lingba ka jingat amen lingba ka jingat de tra wonam sha manu ban perarta tien je pi ba fi long ki ba hak hakmat jong blai la ra fi la bo e ga jingai hau Jesus Christ ngana me asisien wanam sha mano ban perarta tien je pi ba fi long ki ba hak hakmat jong blai la ra fi la nget hau Jesus Christ amen man hagri ka perthai sha don ki saint ma Saint Peter, Saint John, Saint Andrew, Saint Yure, Saint nganum ong kerteng syu yo ba fi perkhat snu ma hende ki dan sibun kita ki kerteng saint rengan ong ye pi ha ka klip ma ba fi priang yu try Jesus filadei ki saint filadei ki record Petrus u Apostle Paul bu thoi ki ka shi thi ki bangai yu ong shi ki record namal filong ki record kadang ada pleng jong pi lawan ong ila dia ngalong riu khoi leng ba ke jingai e ke jong Jesus Christ ngalong riu khoi leng ba ke jingai hau Jesus Christ ya roy try namala da fi art tien ya kata ka kentien riu khoi ka bon fi art tien ya ka benang kan namar ha benang tangki riu khoi baru nga benang kadang ada pleng jong fi ngai banda fi layap nang ni ka perthai fin lech sha benang ragi ti ki banget oh hallelujah ya roy try lara fi dang art tien dem long nama kajing kamlong ka batik na menta ka singi laban ye kendo kum lesai laban let no kajing kamlong ka batik na agdo no ko por gi haban let no na ri ka perthai de ta ka da habang ngai para Jesus Christ ka Bible ko Christ angi ka jingkermen ka buram hallelujah ka jingkermen ka buram kai ka jingkermen ka buram nginget ba ndangila let do na ri ka perthai ngin don ha ka jaka ka ba ublai la pun kre na ka benta jongi hallelujah Jesus uang warki ko slai ka donon ka le pun kre ka jaka nam ta jong pi tonget hok pa tonget hangaru ka jinget kalong ushabi na ka benta ka jingkermen amen tele ta ka da kas kalong ke basko si ba bon sin ki bangai glale jinga seng de kisnam la kli ki hatu finget ba mata ski finya file chapdeng de apsha da dua shwa hab dua jau ummat shwa edmut shabaro hadu bandala so tu shwa la khoi lut pla yang ta song thrai ngalange hi thrai la poi benang hi kat to ngano ye pi film dan kam banda jau edmut ban poi benang ken mau tu dakai halo dik pnau ong gumnu wong ko trai tu ken mau lem yang akham ong hiru ya lam lang yang ong ken mau lem yang anda bela poi ha paradise jisu ong hake himaga jombe ku jisu ong shisha ni kentien shisha kamot cleansing artatien mdi tang shisha ong yeme hake ni gesngi benong lem kat bat nga ha paradise hallelujah tikidong jam ye roy try jinghikai shaphang u Abel kam kut tang ha ga jingainguh re ka aingi ya ka jinghikai ka baling ba ga jingai ila bandon ya ga jingkerman na ka benda ka bam jukut namar bala pen kup hangi ya ka hok ka jong Chris lingba ka jingan hallelujah tingdong iro yu try tingin ya pule yang sejisian hisnong Hebrew kalnong ga kanu kan bai ini pulih yang sisian shaphang ke ege ba ka tien ka jomble ka ong hag bidei bat u Abel ka Bible ka ong gumne ngap an pulih be sisian da ka jinga yu Abel lai ngo yu bleng ka jingnya ba kam ko ba yu kan de ka fly u bu long u ba hop ka ta ka ba an u bleng de fly ba hash phang kita ki jing ai ju ba dakka ka mo da ka jinga dakka ka mo da ka jinga habu lai yap
udang keren. Habu layap udang keren. Ye roy you try. Kaba keren shphang ka bor jong ka jingai. What habu layap udang keren. Kai ka kubor ka bangi di banyo nang ni. Tukin ye pai ka por. Na Galatia ka nong ka ba ar ka khot ka ba ar po. Galatia ka nong ka ba ar ka khot ka ba ar po ka ba snow bang bang ni. Kai ba ka tien ka jong blai ka ong. Hag bi bat ka bor jong ka jingai. Galatia ka nong ka ba ar ka khot ka ba ar po. Kini ka long ka kintin ka ba wab sa pol upla. Kamu sengau tenat bah, hang ni wang ini gentis, kau an pulih nak bentar jongki. Lasanar pna yang alam baru Chris, penban ngaim, henry om bangasyu, henry Chris kenyu im hanga, berkata ke banga im mentah ke do ngaim dah ke jingat ken, ke bahau konu blay, ubala i jenga, baru ubala ai tino yeladi nak ke bentar jonga, tinggal ngiro you try. Wap sepolong kumno, lasanar pna yang alam baru Chris, kau mat ngalayap. Ngalayap penban ngaim. Kabur kumno ngalayap penban ngaim. Ngalayap no syakat ni ke jinglong juga do mentang ngaim daga jingat ban persobha yau Yesus Kristus. Kanong anda peteng jong pi la ban kran ni juga kentien. Lara fi ya chi sha daga jingat om daga jingu i. Om daga jing start perkat. Om daga ek jong ni ke perthai. Lara fi ya chi sha daga nongrem juga kentien ke jong blai. Kani ke do kan yap tron no. Amen. Kani ka jinglong jong ka pop kan yap no hagabu absol pol ong lasanat na yang lem badu kres kambut setiap pol uli kiu ding pna dingkat badu kres kani ka keren spang ka jingai hagaba u kres u yap halo ka ding pna namar ka pop ka jonga bad jong pi wap su pol ong lasanat na lem yang badu kres ka bamut ba ya ka pop baro la pen kut no ha ka ding pna ka jong kres ki barim ki banga jule mentangan nam le shu balai namanga la sanar pna ya ka pop hallelujah tinggal jami royo try kadu ka jinglong jong ka pop kadu ka jinglong ka barim kadu ka jinglong jong ka perthai ka ba menshwa ka la tela khom ye pi rehadir ma fila putiang yu Yesus Kristus la la ke men ong ni kentien ngalayap kita ke jinglong ki barim berkhot ka layap halo jong ka ding pna rementanga impat na ka benta jong Kris ngapan puli biang sisin la sanat na yang alam badu Kris penban nga im Henry om mangasyu Henry Kris kenyu im hanga ka pamut ba kani ka maladi ka jinglong jong ka pop baro ka layap menta u Kris u im ha ka jing im ka jonga ka pamut ka ka bangale kan long ka ha ka linti ba ka rukom ka jong Kris Kaya ka perkat ka banga perkat kan long ha ka rukom bat ka linti ka jong Yesus Kristus dehang ni uap supol ang om syu mga u Kris u im po jonga amen kadang na peteng jong pi kwa ba ka jing im ka jong pi kan long kumbu ap supol pla Kajing ka bang em kamdai syu manga kamdai syu kani ka do kamdai syu kata ka jing kwa jonga kamdai syu kata ka jing brai ka jonga kamdai syu kata ka jing long jong ka do ka bate ba khomenga menta kadai ka jing long ka jong Kris ka jing em ka jong Kris ngin phalang e ka dur ka jong Kris ngin phalang e ka jing long ka jong Kris haba ki break ki pet janga ba je fi kin mi issue ngi kin eu Kris amen Filap nong hero you try. Kani ka thong ka jong apostle Paul ba ka thong ka jong abat jong piru kani ban long kumni ken Ka Bible kong bat kata ka banga im mentah ha ga do ka bamut kani ka banga la ban nyai ban yeng kani ka banga la ban tre ban kata ka banga im ha ga do ngai im da ka jinget hallelujah ngai im da ka jinget tingnong ye roy try ki bre ka im da ka jinget ngai fi kim kuslai shu ya ga spa ka pho oi kita bau blay ulong pendap ya kita kam ki baro amen ki bre ki em da ki kim kuslai shu ya ke ba jala shai ka sni hoi ki shibun ki jingjai ka basneu here kim kuslai pat ya ka basneu ka wan nama kita bau blay ulong kat bat ki hallelujah ya roy try oh ki shibun ki jing pang ki bawana ka perthai bun sin ki banget ki septieng oh yo de kansar ma tak shu pang khendiat lakum perkhat bari kansar tak syu jing pang khendian la kum perkhat ka jing pang sneu ayura ka ban yalam sya ka jing yap kan ma bang yem dei ban septing ya ka ha ka jing yem namar gi em da ka jinget hallelujah ka jinget ka le na ka bentau banget ka Bible ka ong ka jinget ka long kum ka sti ka ba ya da na ki som ki ba meding ki jong syaitan amen kat kum ka sti Hebrew Efesus ka long ka ban rewi thu e kata ka jinget ka jiga long kum ka sti ka ba ya da ngi na ki som ki ba meding ki jong syaitan ka mot ka syaitan u persang ban ra ha ka jingmot ka jingi nginam ai jaka shu e kata ka jing perkhat ka jong syaitan ka kum perkhat ka jong syaitan ngi nyai da ka nong rem jong ka ktien ka jong blai hallelujah Angit skam bakat bingina ngap ye ka ktien ka jong blai ni ka ski
utrai un pensyajbor yang bajefi. Haleluya. Kalong ka ba ingi begin le ikri ke baro kumba wa apsa pol ukren rek baro kalong ka bala daga bor ka jomen simba koy. Ilaw no amen. Ngahit skam bakat bengin ang shashkor ga tin ka zomblay ga ski. Utran ay bor ngi bengin im daga jinget nya daga jinget. Nama klem ga jinget pinum la ban pesko bhayu blay. Wanu perkat ba fin pesko bhayu blay daga ni ga jing start perkat jompi. Wanu perkat ba fin la ban pesko bhayu blay daga ni ga jing la ga jompi la daga bor ga jompi da ki aka jong ni ga perthai. Pinum la ban pesko bhayu blay. Da ki aka light no na ga jinget. Dini tak daw ga jinget kalong ga ba don't come hadu kata-kata na ga benta jong bangan. Amen. La khot dingi ki bangan. Kadang na peteng jong fi pediang la dia fi da ki bangan. Boleh la khot dingi ki bangan. Bubur sira bagi perengkam ikin bangan ni ju perkat itu ikin hon ma. Oh itu bangan jogi. Bangan jong fi sa. Di bangan jong kaktian jong mulai. Amen. Bubur sira bagi ong bangan ila shembe itu. Oh itu di parakan hon jogi. Dengan kuaban finte bini ko bay. Habang kaktian ka jomblay ka kren para banget ka buat baro ki bayangit lang ha kanong rem jo kaktian ka jomblay. Hallelujah. La khotingi ki banget dia tak tahu nya haban. Em da ka jinget. Ya da ka jinget wanum ya da ka jinget i. Wanum ya da ka aka jo ka pertai. Ya da ka nong rem jo kaktian ka jomblay. Amen. Ha ka ka ski. Aku apa finget jangan dikawai. Pagkaktian ka jomblay ka bafilios ko. Kalong ka bor na ka benta ka bala shy ka singi. Hagas im ka jompi. Kilap dong jam amen. Kakintian amen kalong ka bereng kamba. Namar haba fiong amen ka bamut ba fi menjur ya ka ay ba fios ko. Para ba fi menjur kata kaktian ka ba fios ko kalalong ka jinget nam ta jompi. Kilap dong jam amen. Kadung na pedeng jompi finget ba blay un pendap ikjun kam jompi baro. Haka jingam jangan ngala ya lenti. Karena kepor ngap ju perkat dak ingan siu ikini ki bel ki babon haga man laga benai oh hap siu ki belat hap siu ki bel bam hap siu ki bel yeng hap siu ki babon ki bel phone ki babon ki jat bel ki baban haga jingam ko jangan haga family ngaju perkat ikini ko we dak ingan siu ki baro ring ai go yo ble hadu kat kini ki ski bamtanga i bo ble de shisha ulong Jehovah Jireh. Uba pendap ya kejinun kam ke jonga baro kat kum ke jingdon kam ke jonga uble ju peleran ya roy roy jadi tak kedau kanong pi ya bangai kai ke tin ke jong ble ngai kai ke jing keman ngambi kai ke jing artin ngai kai ke jing scopes cam na mangala mad de shisha uble ubangi syakri ulong uble baba haleluya ulong uble uba yosgo uble bale ya ke ba uladap ban kren Habang apuli ki kular ke jong blay ke Bible ki kilong ki batiang khap tiang ban ke ngapro. Aktien ke jong blay kalong ke bakoi. Kumba laong ha ke kitab Sam ke bala prang bon sin hadu nyo sin. Aktien ke jong blay kalong kum ke ngap ke batiang. Aktien ke jong blay ke kular ke jong blay kalong hoat bat amen. Kular ke jong blay kalong ke shisha ke Bible ko ong bo blay laong ni kentien. Ublay umlong ubriu ba un syukur. Kawai pokoi ke jing tho hari ke Bible ngono fi la fi pediang ya ka kum makalong fi ni ke buram ke jong trai. Amen. Fikit mau ya ka jing ja ha ke bala ja ka long ying jong ke Martha bat ke Mary ba Lazarus ka por ba Lazarus la yapno hadin ba Jesus Christ la pun slam man wan ke ying ke jong ki. Jesus Christ wang ya ka Martha wang ni kentien. La panget pandi ya ka buram ke jong blay. Amen. Tingdong jam ya roy trai. Oh, kaya ke buram ke jong blay na ke benta jong Abel. Ublay wang ngalap pediang. Kat ke jing pediang ke jong blay ke jing ai ke jing kanong ipi kalong ke kabu ke bakra. Roy try. Siwa fi ai so ba yu nu briu bakra. Rau tau ba pediang ya kata ke jing ai ke jong pi udia tu briu ong kata ke jing ai ke kalong ke bakordor sisa. Kadu fi school tenap. Dan dah apa I give ini no dan ki ba I give yang I give dah sweater ki kwa yang ngabangan pong dah sweater banga bagi I give bagi habang pong sweater bagi I give oh ki skok man habaki I kan no give la fi shim gitu ke give ba fi penon kam ya ka ba fi pediang ya ka dah jing keman kitu kinong ai ro ki keman kitu kinong pediang ro ki keman kan no galong ke ba skok tenat di hai baga jingmane ka jingiru la ri I show blame Larangin yo skoi ka kentin ka banau blay ka ba ong ngapediang iri ka jing ai ka jong fi kan du ka long ka basko tenat balai ba ka kta yu kan hadu kan ni hadu wonu penyap yu para jong isi pet bala sim tu yo ke spang ka jing long ka jong kan ringi i ba ka pelong yu kan hadu ba wonu penyap yu para jong ka dau ka long ba kata ka buram ka ba Abel yo ka long ka ba krau hadu kata
Lesi mga fingim la ban sutu. Rehaki tu ki por. Man yo snow na ublay ban ong ya ka jing ai ka jong finga pediang. En rekat ba ya ka jing ai ka jong kai bleo ngam tre ban pediang. Kata ka di ka jing ja buram ka ba kraw. Hakmat jong ki angel baro gi badon habdeng. Lesi nama ka jing mane ka nong pi ka di ka jing sarong ka jong blay. Ublay usno sarong ya ka jing mane ka jingi. Habang i mane ublay nga nong pi ublay usno sarong hangta. Nama ka jing mane ka jing ro ka di ka jing sarong ka jong blay. Amen. Filav nong iro yu try. Baling yung Lucifer ubasarong. Namar ba ushim ya kata ka di kabalong ka jing sarong ka jong blay. Ka jing mane. Rita kata habang i mane ublay. Ni pin sarong ublay. Ublay usno sarong habang i ay daga donut ka donut ka khoi ba ka donut ka ba khmat jungu kan ma ublay ule shibun ki kamba ah ki hapdeng ki khon Israel ba Egypt ka daw ka long ba ublay kwa ban yu ban pen pau shi ka prthai baro ka we kat no long ba kraw khnang ba ki bre ki la ban ye ro ka jing kraw ka jungu amen ya hagni ka siyo menta shwa ye ka bangin pen kot ye ka jingkai akwa ban kli fi ka we ka jing kli hatu fi don shisha ye ka jingat haba fi wan ban ai ka jing ai ngo ublay Haba fi kren ni ke kentien dan sibun ke brekiong ngam nang te ban kren ngam nang te ban mane ngakum kren daga ju shi ga ju ga kentien mjulele skap hayanga mjulele la fi kren ni ga ju shi ga ju ga kentien nama nganong yipi ki angel habneng ki kerop ki serap habneng ki serap habneng ki ruwa kat kum tu ke jipen pau boleh pen pau yo Isaya hakal nong ka ban riu kitab Isaya ka Bible ki thu ba ki serap habneng ki ruwa ki ruwa bakhoi ki ruwa tang ka kentien bakhoi baro ar pusau kenta klem sangesho kataru blay juk ketang gitu kentien updiang itu kentien longkom bangi ring bensim man lagasi kadang na pedeng jopiong ni ngala kedang ler Him juga dang ler, firing mensim man lagaporam, tiaru fi ang basuntur bat kumat firing mensim, namun sengiru firing mensim, him juga dang ler, kumtaru ublem juga dang ke jingmane, tapi ong tang ke juga kentien rum julilai, fi ong bakhoi, boro si sengiru melilai. Madan sibun ki breki bas ngau bit maka ju kentien ha ke jingmane melilai, ngaju ang kim julilai. Namar habneng lilai tang kendiat kentien ke balai thua ke Bible, bakhoi, ngiteng ilangnya kan ublei pudum dunia. Hallelujah. Ya roh you try. Rede tak dah lafi mani you try. Wala da fikran ke ju kentien julilai. Try melong bari hak pan yo ke jeme. Try ngai go me. Oh ngai ye jeme blei melong bakhoi bari hak pan yo ke jingro. Ong me ngai ta ju kentien mat kan nyai bro sis ngirum lelai. Dari akan mi naga download ke jumpi baro. Pada fikran ni ke kentien ke mi naga download ke jumpi baro. Ublei updiang ye ke jingmane ke jumpi. Para bau bleu pediang ke simane ke jopi ke nong epi oi wa bisni ning kong usaitan usaitan wa bisni ning kong namal bleu usaitan ukwa e ke jingmane hadu ke baning kong kathma ke baning kong tam ke bajah preng bleu usaitan kadai sepang ke jingmane bat kathma ke ba khaduru kadai sepang ke jingmane ke jing pentre kam ye ke sharp kadai ke jingmane dedena ta kata ma ko afin tep ni ke we ke jingmane ke long ke ba kodor Te hagni ke sngi shuaya ke bangan pun kodi ke Bible study. Hagni ke janmet kli la ke jong ke bensim. Hatunga don ya ke jinget habanga one show blay. Habanga ai ke jing ai. Hatu ke don ke jinget. Fi ai ke kam ke jong blay. Fi ai ke jinget ngano fi ke tu ke jing ai ke long pira soba khmat jong blay. Amen. Wanam ai da ke jing sngo. Wanam ai da ke jing perkat. Ai da ke jing try. Kani ke jing ai ke banga ai da ke jinget mangit scam ba me blame la kurku nga. Banga ai ke jing ai kom ke jing sngo ye me. Tu ke jing ai ke jipin kelalong ke jing bani pira hora khmat jong blay. Ero you try. Di hagri ke por ko menta tu nge yang lang. Liban ai ngo you blay. Na ke benta ke jing ke try. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Dah hari ke puang ilet jaga benginya dua lang. Ginong try I boarding ni. Bengilaban im daga jinget, ya daga jinget, ban money you try daga jinget, ban shakri you daga download jong daga jinget. Tu kinya dua khmat jong play. Hallelujah, hallelujah. Oh, I try you play jong kat no ngasngo me ke try ni ke janmet play. Melakran ni lang bagri ke tien ko try. Oh, isliang ban ni angnut ko try. Baga jingim ke bangim hagri ke pertai ke long ke jingim daga jinget ke try. Baga jing shakri ke jangi ablay me ke long daga jing shakri ke badaga jinget badaga download ke singi baro ablay.
Jesus ba it ke jingbane ke jingru ablay kan long da ke jinget ko try. But ke bangin le ablay kan long da ke jinget ko try. Ya rap yang ko try ya lam ngi do semba ko try. Ya rap yang ko try Jesus ba kara. Try kambu Apostle Paul wang ini kentir ko try. La sanar flying alam baru Chris. Ya rap yang ko try mungkin sanar fnano ke jinglong juga doh. Ke jinglong barim ko try. Bangin ke jingem hari ko pertai ko try. Da ke jinget ko try. Hame ko Jesus ba kara. Bangin keren ko try. Kumba me keren na blay. Bangin kumba me ko try. Ngin perkat kumba me perkat ko try. Ngin yad kumba me yad na blay. Ya rap yang blay ngin amla dalaga jangka board. Redu men semu jami ko try. Ngangit scam ko try Jesus ba kara. Ngangit scam ablay. In laban shakri shisha. Daga jinget ko try. Oh ablay jonga. Mena ko Jesus ba kara.